Hadien ba la dep ka jingñiew vote na ka bynta ki nongmihkhmat ba thymmai ban leit shong dorbar sha ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ruh kum ki nongmihkhmat ha la ki constituency na ka thaiñ Ri Bhoi, kaba don ïa san tylli ki constituency, ka party VPP ka la ïoh ban khur lai ngut ki nongjop, ba kynthup ïa u Bah Isynei Hinj na Umroi, u Bah Banrikus Nongsteng na Umsning bad u Bah Kynjohlang Rangtong na Mawhati. Katba ka National People's Party ka la ïoh ïa ar ngut ki nongjop, ba kynthup ïa ka Kong Rona Khymdeit na Nongpoh bad u Bah Sosthenes Sohtun na Jirang constituency. Ka jingïasam vote ki kyrtong ha Umroi constituency ki long: u Bah Isynei Hinj, VPP, 9937; ba ar, Rangkynsai Kharbuki, National People's Party, 7929; bad u Bah George B Lyngdoh, 5011. Na Jirang constituency, u Bah Sosthenes Sohtun, National People's Party, 13822, katba u sitting MDC Bah Victor Rani na ka seng Congress u la ïoh 5990. Na Nongpoh constituency, ka Kong Rona Khymdeit, National People's Party, ka la ïoh 11306, katba u sitting MDC Bah Balajied Rani na ka seng UDP u la ïoh 7662. Haba phai sha Mawhati constituency, u Bah Kynjohlang Rangtong na ka Voice of the People's Party u la ïoh haduh 11592, katba u Bah Joblin Sten na ka seng NPP u la ïoh 10539. Na Umsning constituency, u Bah Banrikus Nongsteng na ka Voice of the People's Party u la ïoh 10530 vote, katba ka sitting MDC ka Kong Magdalene Sawkmie Mawlong ka la ïoh 9960 vote. This will get vote. Marwei, marwei, marwei. Ready? Dei shibun ïa phi bah ko. Lyngba jong phi nga sngew ban pynpaw ïa ka jingkhublei kaba kyrpang kyrpang ka jong nga ïa ki nongshong shnong jong ka Nongpoh constituency kiba la ai ïa ka jingshaniah ïa nga sa shisien pat. Kito kiba don ïa ka jingshaniah ïa nga kum ka nongïalam ka jong phi, bad kumjuh ruh na ka bynta kito baroh kiba ïohi jngai, kiba kwah ïa ka jingroi ka jingpang bad ka jingkylla jong ka Nongpoh constituency. Kaba nyngkong hi nga pynpaw ïa ka sngewkhublei thaw ba la ai ngi kane ka lad ka lynti, ba la ai ngi ba la don ryngkat ngi ha kane ka ïa ka lynti ka jong ngi. Ba ngi la poi sha ka kong ka jingjop. Bad na ka liang ka ïing ka sem ka jong ngi ngi pynpaw ka jingkhublei ïa ki paidbah jong ka constituency baroh ba la ai ïa ka jingkyrshan jong ka. Ka jingkhublei ka leit sha baroh ki nongïalam kiba la shim ïa ka jingkitkhlieh, kiba la ïatrei shitom, kiba la ïatrei thiah dudem, kiba la leit sha man la ki shnong, kiba la leit ban pynsngewthuh, kiba la leit ban pynpaw sha ki paidbah, paidbah ki pdiang ïa kane ka jingkyrpad kaba ki nongïalam ryngkat bad u MLA u ba dei u kyrtong, pynpaw ïa ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki bad ka burom ruh. Kaba nyngkong hi nga shu ban ai ka burom paidbah jong ka Jirang constituency bad kumjuh ruh ïa ki nongïalam baroh kiba la ïatrei shitom. Ka lynti hi ka long ba kaba khmat tam hi ka long ba nongmihkhmat kum u MLA. Ka jong hi ka long ba hap ban trei shitom na ka bynta kumno ban lah ban wanrah ïa ki jingmyntoi na ka bynta ki paidbah ha ka constituency. Kata ka dei ka tam kaba khmat tam kaba na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat, ba ki paidbah ki ai ka jingshaniah, ki buh ïa ka, ki ai ka jingïeit bad ki buh ïa ka jingshaniah ïa u nongmihkhmat. Na ka liang jong nga, ngan ïatrei shitom katba lah na ka bynta ban pynwandur, ban saiñdur ïa ka constituency ba kan lah, ba ngin lah ban kyntiew. Ha kaba nyngkong ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad, ba la ai kane ka lad jingjop na ka jong nga kum u candidate bad na ka party. Ai khublei ïa u President Rangbah jong ngi Bah Ardent Miller Basaiawmoit lem bad baroh ki nongïalam jong ka party kiba ktien. Ai lad ïa nga ban ïa hold ïa kane ka election bad kane ka shitom na ka bynta ban wan sha ki constituency bapher bapher, khamtam Umroi ïa ka ban ïarap ïa ka kren. Ai khublei ïa ki nongtrei jong ka party Umroi VPP, na u President Bah Sel Masharing lem bad ki EC member baroh. Ba la trei bor ba miet bad sngi ïa ka ban ïaleit, ka ban pynshai ïa ki nongshong shnong namar ka nongrim jong ka party. Kaba lai, ai khublei ïa ki staff jong ka sorkar Ri Bhoi District baroh kiba la shim khia ïa ka ban pynmiet pynbiang naduh ba sdang bad haduh kane ka sngi ba mynta. Ai khublei ïa ki nongtrei jong ka sorkar kiba la ïatrei bor ba namar ka pynmiet pynbiang. Ha kaba khadduh, ai ka jingkhublei kaba kyrpang eh ïa ki nongkyrshan jong ka Umroi constituency kiba long ki kynrad jong nga kumba ngi la kren sha ki paidbah ba ngi dei ki shakri ba ki dei ki kynrad. Dei kaba ngi kwah ban long ba ka jingkhublei kaba kyrpang naduh kiba rit haduh kiba heh bad khamtam ïa ki hep kiba rit kiba katba ngi leit meeting ki ju ïa pyrta ki hala ha pra ha pra. Kane ka long ka dak jong ka jingkylla kaba U Blei ba ibit ïa ka party jong ngi ban jop na kiwei ki constituency bad na ka Umroi constituency. Te khublei shibun ïa phi ki media ruh ba phi la wan. Ai ngut ai dem ïa U Blei sa shisien ba la ai terdekat ki ba nga bad ïa phi kiwei candidate kiba jop constituency bad ki kular ba ngin trei ba ngin pyndep hok ïa kaei kaba ngi kular shakhmat jong paidbah, ka party ka dei ïa kaba kular ngin pyndep ïa kata ka thong kaba ngi trei. Khublei shibun. Nga sa kwah ban ai ka jingkhublei ïa u paidbah jong ka Mawhati constituency, nga ai ka jingkyrshan kaba pura ha kaba nga lah ban ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Nga sa kwah ban ong kane ka jingjop kam dei ka jingjop ka jong nga, ka dei ka jingjop jong u paidbah, ka jingjop jong ki nongkyrshan ki jong ngi. Bad kane ka dei ka jingjop jong ka synshar ka khadar ka pyrthei. Ngi la ïakhun ïa kane ka election khlem pisa, ngi la ïakhun pyrshah ïa kita kiba don ha ka bor, kiba don pisa. Hynrei lyngba ka jingïalam lynti jong U Blei ngi la lah ban ïoh ïa kane ka jingjop kaba don burom. Ngi ai ka nguh ka dem kaba nyngkong ïa U Blei Trai Kynrad ba la ïalam lynti ïa ngi kum ka party, ba la ïalam lynti ïa nga ruh kum u candidate ha kaba nga la lah ban pyndep ïa ka jingpynshai paidbah ïa ki nongrim ka party jong ngi ka don. Ai ka jingkhublei ba shikatdei eh ïa ki paidbah nongkyrshan ba la ïaishah lang ryngkat bad ngi haduh ba nga ïoh ïa ka jingjop. Ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad, mynta kane ka sngi kine ki qualified, kine ki jingpynïaid ba stad jong U Blei Trai Kynrad. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa i mei i pa i khaw ba la im don lang bad ngi ha kane ka por. Kumba jingkyrkhu jong ngi baroh ki kam ki jam ba ïaid beit ïaid lynti. Nga ai khublei ruh ïa i President ba ïeit jong ngi i Bah Ardent, Secretary jong ngi i Doctor Ricky, Doctor Baskem, i Bah Bright, bad baroh ki nongkitkam jong ka Central Body. Ban ai khublei ruh ïa i Bah Barap, Bah Hoket, bad baroh ki nongkitkam jong ka Umsning Circle. Ban ai khublei khamtam eh na ka bynta jong ki nongshong shnong jong ka Umsning Constituency bad ïa kito kiba la kyrshan, ba pynjop don burom ïa nga mynta ka sngi, ki 10,530 ngut ki nongkyrshan kiba ïeit jong ngi. Te na ka liang ka jong nga, nga sngewkwah ban pynpaw ba ha kane ka por kaei kaba ngin sa leh nangne shakhmat, ngin burom beit ïa ka rai jong ka party bad ngin kynmaw ba khmat tam jong ka party ka dei ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid.